Bad ha kane ka sngi nga kwah ban kren, kata ka dei na ka ktien ka jong U Trai, na ka Gospel Lukas ka lynnong kaba 17. Bunsien ngi la ju kren shaphang une u nong Samaria ba kumno u wan phai ïa ka ban ainguh ïa U Trai keiñ namar kaei kaba U Trai u la leh ha ka jingim ka jong u. Ba kumno U Trai u la pynkhiah ïa kata ka jingpang ñiangthohlieh ka jong u. Ngi don ruh ha kane ka janmiet ban ïalum lang kumne ïa ka ban da ka dohnud jong ka jingsngewnguh bad ka dohnud ka jingainguh ïa U Trai keiñ. Ngin ïa peit ruh ha kane ka por ba ka dohnud jong ngi ka long kaba kumno. Hooid, mynta ngi dang rwai kaba ong, wan phi baroh kiba thait bad ba khia jingkit mo. U Trai u kular ba ngan pynjem. Ngi la ïa rwai ruh ïa ka jingrwai. Ngam tip phi don jingkit aïu, hynrei bunsien ngi don ïa ka jingkit kiba kynja doh suda ba ngi wan ha khmat ka jong U Blei. Ban ong, Trai, pynsting ma me. Bad U Trai u kular ïa kata ïa ka ban pynsting. Lada phi pule na ka kitab Hosea ka lynnong kaba 11, ha kato ka jaka, shuwa ba ngan ïa peit na ka Gospel jong Lukas. Lada phi peit ha ka Gospel, ha ka kitab Hosea ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai bad kaba saw. Hangto U Trai u khot ïa ki Israel, u ong, nga la khot ki khun ïa phi. Ha ka lynnong kaba 7 ha kitab Hosea, phin da pule ka dkhot kaba nyngkong ter ter, phin da ïohi ba kumno pat ki Israel ki la klet noh ïa ka jingbha ka jong U Blei, ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ki. Ba bun ma nga bad ma phi ruh, ïoh ngim long kum uwei, ïoh ngi long kum kine ki khyndai kiba kren na ka Gospel Lukas. Kane dei ka bynta kaba U Jisu u dang leit napoh Jerusalem. Bad u haba ïaid lyngba, kaba u dang leit, rung noh ka Baibl ka ong ba la jia ruh haba u dang leit sha Jerusalem, ba U Jisu u la ïaid lyngba ïa artylli ki shnong, u la ïaid na pdeng jong kita, kata ka Samaria bad Galilea. Bad haba u ïaid lyngba kita ki shnong keiñ, ki la don kumba 10 ngut kiba pang ñiangthohlieh. Bad ki la ïatan ïa U Jisu lyngba ka jingpyrta ka jong ki na jngai ban ong, ko Jisu, ko Jisu Kynrad, to isynei ïa ngi. Ki pan ïa ka jingisynei. Bad haba U Jisu u la ïohi ïa ki, ïa ka dkhot ba 14 ka ong, u la ong ïa ki, khie leit pyni noh ïa lade ha ki lyngdoh. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, kine ki 10 ngut ki la leit noh ïa ka ban pyni ïa lade sha ki lyngdoh kumba U Jisu u phah. Nga ainguh ïa U Trai hapdeng ka jingduh jingkyrmen jong kine ki 10 ngut, namar ki don ïa kata ka jingpang, haei ba ki hap ban jngai na ka imlang ka sahlang bad ki hap long kyrpang. Nga lah ban ong ïa phi ha ka kyntien mynta, ki hap long quarantine, ki hap ïa jngai na iwei sha iwei keiñ, namar ka jingpang ïoh ka ïa bit sha kiwei keiñ. Bad mano mano ba ktah ïa ki ne kiei kiei ba ki ktah, kata keiñ ka la long bymkhuid. Kaba mut ki hap ban long quarantine, ne kaba mut ki hap long kyrpang, bad kim lah ruh ban sahlang. Haei ba don kita ki hapoh imlang ka sahlang, ki paidbah ba bun ha ki shnong ki thaw, ki hap ban jngai kata ka jaka sah bad ki ïa sahlang. Ki dei ki bymkhuid baroh 10 ngut, ki ktah ïa U Jisu, ki khot, bad U Jisu u ong, khie leit pyni sha ki lyngdoh. Namar ha ka kitab Leviticus ka batai dei tang u lyngdoh ban pynbna ïa ka jingpynkhiah. Bad kine 10 ngut ki la ïa leit. Uwei u wan phai, namar katba dang ïa leit u ïoh khiah noh. Hynrei shaei ki jah kita ki khyndai? Shaei ki jah kita ki khyndai? Lada ka dohnud ka jong phi ka dei beit ka dohnud kaba wan ban ainguh, ngan ong ïa phi, phi long kumne uwei u nong Samaria. Hynrei ba bun na ngi ngim long kumne u nong Samaria, ngi long kum kine ki khyndai. Balei kine ki khyndai ki khlem wan ïa ka ban ainguh ïa U Trai? Kaei ka daw kaba khlem shym la ainguh? Katne ba U Trai u la leh ïa ka jingim jong ki. U la pyllait ïa ki na ka quarantine ne kata ka jinglong marwei, ba ki lah ban leit ban sah biang sha ka imlang ka sahlang. Ki leit ban pyni noh lyngdoh ba hadien kata kin don biang ka jingïasuk bad ka longïing ka longsem ka jong ki, bad ki lah ban im biang ka normal life, ba ong ha ka ktien nongwei ne ha ka ktien Khasi ba lah ban ong phi, kin im biang kum ki para briew keiñ. Kin ym donkam ban long kyrpang keiñ. Ki la lah ïa kata. Bad U Trai, ka Baibl ka batai ka ong ba hangne une uwei u wan phai, hynrei balei kita ki khyndai khlem wan phai? Nga wad ma nga ruh, nga ong, Trai, kaei ka daw ma ba khlem wan? Ka ïalam ïa nga ba ngan pule na ka Gospel jong u Ïoannis ha ka lynnong kaba 9, ban pynshai ïa kane ka Lukas ka lynnong kaba 17. Phin lap shaphang une u briew uba matlah naduh ka por ba u dang kha keiñ. Naduh ka por ban ki la kha u long uba matlah. Bad ki synran ki la ïakylli na U Jisu, ki ong, ko Kynrad, ka dei ka pop jong no mo ba une u la kha matlah ïa u? Ka dei ka pop jong ka kmie ne jong u kpa jong u ba la kha ïa u matlah ne ka pop jong u ine. Kaei ka pop? Namar ha kito ki por, namar ka pop ki ju kynnoh ba ki khun kin hap ban kit ïa kata. Ngi da kynmaw mynshuwa mo, haba ym pat ïa tip bha, teng teng haba kha khyllung don sahdak te. Phin da kynmaw shu don kito kiba ong birthmark mynta ka ktien longwei mo, kito ka sahdak dang rit te. Shu ong ïoh u kpa u thang narsaw ne. Katno ngut la ju ïohsngew kumta? La ju don ba ïohsngew, okay, ba bun hi. Mo, ong ba u kpa u la leh kumta ne. Teng teng haba leit kha ka long, dam lait kha, phla me. La leh pop aïu? U kpa ba pule kam leh ei ruh, phla pop de. Me thik me la itynnad ïa no ïa no. Kumta ter ter ba phla, la dam phla te ym long. Hana ïa suk noh. La ju ïohsngew kata? Okay, ba bun me ïohsngew, okay. Kata dei ka jaitbynriew ba nga ma phi ngi wan. Ym dei ka por mynta, ym lait kha te doktor ong puit noh. Dei em? Mynta por mynshuwa te ym lait puit, ym dei ym don puit mynshuwa te kha. Phla te phla kpa. Phi la leh aïu? Ne ka kiaw kan wan pyrsa phla, ngin ïa map phla pat de. Bapli um tip ïa kaei ban phla, da u long u long bok. Namar balei ngi ngim ngeit ba ka lah ban don kano kano ka complication, kano kano ka jingeh ka dei namar ka pop. Dei ne ym dei? Pyrkhat phi, tang ba sahdak khyllung, ba thang narsaw to kpa. Kumba ba nga shu pyrkhat kum por mynta to kpa ba trei kam welding lei. Kaba mut ba ka lok ka armet ka mut ym long leit trei ma u. Haduh pat kha dei em? Ba trei ki kam nar. Phi. Kata ka dei ba ngi wan mo, kum kita ki jingngeit jong ngi. Bad hangne kine ki synran ruh ki kylli kine ki jingkylli. Une u matlah ka dei ka pop jong no? Jong ka kmie, ka jong u kpa, ne ka jong u hi ne? Bad u Jisu u ong ha ka dkhot kaba 3, u Jisu u ïathuh ha ka lynnong kaba 9 Gospel Ïoannis. U ong, kam dei ka pop jong ka kmie, ne u kpa jong u. Nga sngewtynnat bha ha kane ka jaka. U Jisu, nga kwah ban ong ïa phi, u Jisu um dei nongkynnoh pop, hynrei u nongpyllait ïa ngi na ka pop. Amen. U kham ong ba ka dei ka kmie bad u kpa. Ba ka Baibl ka batai, ba u ong kam dei ruh ka pop jong u. Hynrei kine baroh ban ïoh pynpaw ïa ka jingleh jong U Blei ha u. Kaba mut u matlah ka dei ba U Blei un ïoh leh ei ei. To. Katno ngut na phi phi long bahok naduh dang rit, rah kti. Okay, ym don uwei ruh. Katno ngut phi long Khristan naduh dang kha? Peit, ot te, ba bun. Tharai phi ba peit ba bun mo. Katno ngut phi long bahok pat naduh dang rit? Ym don. Phi la kylla long nongbud jong U Khrist naduh dang rit. Hynrei kam ka long hok naduh dang rit, ne em? To katno ngut phi ha kane ka jaka phi wan sha ka jingkylla kaba mut ha U Trai namar ki jingeh ki jong phi, ki jingïakynduh ki jong phi, namar ki jingpang ki jong phi, namar don ba pynïam ba pynsngewsih ïa phi, phi ïoh man ïa U Trai. Katno ngut? Nga lah ban ong ba bun. Lada ngim donkam em, ngin ym wan hi ruh sha U Trai. Ka dei ne ym dei ne? Eh? Namar ba ngi ïakynduh jingeh, jingpang, kyrduh pisa, u lok ba klim, ka lok kaba shapait, kaba balang, ki khun. Dei namar kata ka pynlong ngi ban wad ïa U Blei. Dei ne ym dei? Lada phi biang lut, phin leit jingïaseng tang Christmas. Phi tip balei ïa uta ruh? Namar ïoh jaiñ thymmai. Leit pyni kane ka dei ka Blackberry. Dei ne ym dei? Ka dei ba biang lut. Te katno ngut phi mynshuwa phi leit jingïaseng tang shisien shisnem? Don ne? Te iwei, ar, lai, peit ki don. Wat ma nga ruh nga rah kti. Shisien shisnem nga sngewthuh hap leit ban ai ïoh shah ot kyrteng ne te kumno re kumno. Mo? Shisien shisnem dei em? Ma nga leit. Baroh ba bun ba i long kumta. Namar ngam sngewdonkam de ïa U Blei. Dei em? Dei kata, haba phi shem ïa ka jingeh, ainguh ïa U Blei, namar lyngba ka jingeh, phi wan pat sha u. Amen? Lada phim don jingeh, ngam ngeit ba phin wad ïa U Blei ruh. Ne ym dei? Peit, da ka por jingeh se, da duwai. Da jaw bad ïingmut bad ïingmat phi. Ne ym dei? Peit da duwai, A Trai, baroh la amen phi da, A Trai Jisu, Trai Jisu. Ne ym dei? Namar phi bun jingeh. Lada ym don jingeh da duwai. Haleluya, Trai nga ainguh ïa me. Amen. Ni nga thait ni paramarjan duwai palat, duwai slem palat ini. Ym dei da kata. Ha? Phi tip, na ka jingshlei jong ka dohnud, na ka jingshlei ym dei jong ka jingkmen, jong ka jingeh. Dei em? Ngi duwai jrong. Ka dei ne ym dei na? Ha? Dei em? Lada u dei u lok ba buaid phin khlaiñ duwai. Lada u dei u lok uba bsa u pynbiang lut na dong sha dong phi shu duwai shu ong bai. Trai ainguh namar une u lok. Amen. Tang katta. Da dei ba buaid phin duwai bha ïa utu u lok. Da dei ba bha, Trai u dang bha shuh shuh, u dang sbun shuh shuh, u dang ai pisa ïa nga Trai. Tang katta. Kumta shi duwai. Bad nga ïohi ïa kane ka jaka u Jisu kren ïa ite ka dkhot ba lai phin da ïohi. U ong kine baroh kaba la jia bad u ba u long matlah ban pynpaw ïa ka burom jong U Blei. Ban pynpaw ïa kaei? Ïa ka burom jong U Blei. Khamtam ha ka ktien phareng mo ka ong ba ka kam ka jong U Blei kan long kaba paw lyngba ka jong u. Phi tip, u Soitan u sngewtynnat ban wanrah ka jingeh. Dei kata u Jisu u ong wan phi baroh ba thait bad ba khia jingkit te. Phi, da kren ma ngi ki Jentil. Da ong ïa ngi ki jingkit ki mut ngi dei ki jingeh, jingpang, jingshitom bad kumta ter ter. Ne em? Lada phi dei nongrep ngi shane ngim da pyndonkam kumta. Hynrei lada phi leit sha ki dkhar da ong ka yoke lane kata ka jingkit phin pyrkhat beit. To ba la pyndait ha kita ki masi dap ne kita ki masi mo. La pyndait ïa kata ka lyngkor ha ka ryndang ka jong ki haba ki leit ban rep ba ong ha ka ktien Hindi hal. Ne kata mo ba phi la ju ïohi ha ki dur ba kumno ba kita ki nongrep ki pyndonkam ïa ki masi ban pynjem ïa kata ka lyngkha ka jong ki. Bad kata ka dei kata ka jingkit. Hynrei lada phi peit pat na ka perspective jong ka ktien ka jong U Blei, namar haba u Jisu u kren, u khlem kren da kata ka perspective kaba nga ma phi ngi pyrkhat kaba jingeh kaba kynja doh, lane kata ka jingtrei jong kita ki masi, hynrei u kren da kaba kynja mynsiem, u ong ïa kita baroh, namar ki la sngew ban khia ïa kata ka aiñ ka jong U Blei jong ka Testament kaba rim, u ong wan ha nga, phin shem ïa ka jingsting. Kit noh ïa lyngkor jong nga, wat kit shuh ïa kata ki lyngkor jong ka niam. Amen. Ba bun ba na nga bad na phi ngan ong ïa phi. Teng teng ka niam em ka wanrah ïa ka lyngkor jong ka jingsngewkhia. Haduh katta katta em ba ngim lah ban leh, nga tip ngan ong phi nga la wan na kata, na kata ka bynta ngan ong ïa phi. Hei ba shuwa ban mih ka sngi hap ban sum shuwa. Nangta sa ba pat doi shira ngan ong phi ta ruh por tlang January. Wow. Ba lada ym leh kumta U Blei un ym kyrkhu ïa phi baroh shi snem. Lada ong kumta, leh beit. Ki da kloi ïa kaba kin ïaid kjat nangne shaduh shano shano ruh ba kin ïoh ïa U Blei. Bad u Jisu u wan na nga te, u kren shaphang kata ka yoke ne kata ka jingkit ban lait na ka niam bad ban wan ha u ba phin shem ïa ka jingkit jong u ka long kaba sting. Phi, u Jisu u kwah ban pynsting ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Dei namar kata mo, lada phi ïa tip khyndiat da ka science, kane ka jingkhia ka jong phi hangne ha pyrthei, lada phi poi ha u bnai phi long sting bha. Phin ym khia katjuh. Kaba mut lada phi poi shatei tang ha suiñ la sting te tu jingkit. Pyrkhat lypa phi lada phi dei nongshong shnong jong ka bneng, phi la dei lypa ba la sting na ka pop. Amen. Ka science ka ong ïa kata, nga sngewthuh ïa kata, nga, Trai lada ngi don bad me, lada ngi dei bad me, dei kata u Paul u ong nga dei trai shnong na bneng. Ha ka shithi sha ki nong Philippi lynnong ba 3 dkhot ba 20 u kren ïa kata kaba mut um don ïa ka jingkit kaba khia. Dei kata u ong lada nga pyrkhat ïa kata ka jingjynjar kaba nga ïakynduh ha kane ka pyrthei. Ha ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 8 dkhot ba 18 u kren u ong lada nga pyrkhat ïa kata te bad ïa ka burom kaba ngan sa ïoh, kane ka jingeh kam long ei ei ruh em ïa nga. Kata ka dei kaei kaei kaba ngin sngewthuh. Bad hangne u Jisu u ong une u briew u matlah ym dei namar ka pop, hynrei ba ka burom jong U Blei kan paw. Kynmaw ba phi don ïa ka jingeh. Phi don ka jingïakynduh ha ka jingim jong phi, kam dei namar ba phi la leh pop. Hynrei ka daw ka dei ba U Blei un ïoh ïa phi. Amen. U Soitan u pynban khia ïa phi haduh katta katta ba u kwah ba phin jop noh ha kata. Hynrei U Trai u ong, ngan pyni ka burom jong nga hangta. Amen. Lada phim pat ju pang, kumno phin tip U Jisu pynkhiah? Lada phim pat ju kyrduh pisa, kumno phi lah ban ong ba U Blei jong nga u dei nongpyndap ha kiei kiei baroh, U Jehovah Jireh? Amen. Lada ki khun jong phi kin ym shitom ne kim ïaid na ka jingeh, kumno phi lah ban ong ba U Blei u kren ha ki Salm 127 dkhot ba 3 ba ki khun ki dei ki nongkynti jong U Blei? Ba phi ïohi ban ong, A Blei, nga te nga la leh katba nga lah, hynrei dei ki nongkynti jong me, nga ïohi ba ka sangti jong me ka pynkylla ïa ki khun. Amen. Phi, ka Baibl ka kren ïa kata. Lada ngim don ha ka jingeh, ngin ym ïohi te ïa ka burom Blei. Ngin ym sngewthuh ruh ïa ka burom Blei. Ngi sahkut sah. Namar balei? Ngi suk Bad ha ka jingsuk em, ngin ym sngewthuh ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Bad ka Baibl ka batai ha ka dkhot kaba 4, ha ka Gospel jong u Ïoannis lynnong ba 9, ka ong kumne: Ka dei ïa nga ban trei ïa kita ki jingtrei jong uta uba la phah ïa nga, katba ka dang don ka sngi. Ka miet ka jia, ynda kumta ym don ba lah ban trei. U Jisu u ong, ka dei ïa nga ban trei. Bad hadien jong kane, katba u dang ïakren, u ong, u da batai ruh, u ong, nga nga long ka jingshai jong ka pyrthei. Une u dei uba matlah, U Jisu u ong, nga nga long ka jingshai. Kaba mut, lada u kwah ïa ka jingshai, u dei ban ïoh ïa U Jisu. Namar U Jisu u long jingshai. Hadien jong kane, u da kren shuh shuh ha kato ka jaka, bad ka Baibl ka ong u la shim ïa itei i sboh khyndew, bad haba u la shim ïa itei i sboh khyndew, ka Baibl ka ong u la leh kumne: Ynda u la kren ïa kine kiei kiei ruh, u la biah ha ka khyndew, bad u la thaw ïa i sboh khyndew da kata ka umbiah. To, kumno ba shait leh kumta? Don hangne. Phi biah hapoh khyndew, phi leh kumto, phi shim, phi leh kumto. Ha? Don, don. Tang ki khyllung kiba leh kumta. Kiba don khun phi sngewthuh bha. Bad hangne ka ong, ba U Jisu, nga lyngngoh, tapi une u leh aïu? U da biah, hai, ha khyndew. Bad u da thaw sboh khyndew da kata ka umbiah. Wow. U leh aïu pat, da dep ïa kata, bad u la tah ïa itei i sboh khyndew ha ka khmat jong uta uba matlah, bad u la ong, to khie leit bta ha ka pungsum Siloam, kaba long haba la batai ba la phah. Namar kata u la leit noh bad u la bta, bad u la wan phai, u da peit. Wow. Shu mut mynta phi wan phah duwai ha ngi ki pastor, ngi shuwa ba ngin duwai ngi biah sha thuid. Lem to sa tah hangto. Phin shah tharai? Phin shah? Em. Nem lo, nam shah, nam shah da. Ha? Pabun ba. Shuwa phi dei na shane, lada phi dei shatei shapoh Nigeria, Ghana, ter ter lei. Ha ki jingïaseng ki pynbaptis. Hapoh dabor ïa ki kynthei. Shu pyrkhat phi te, phi leit phah duwai u pastor u leh kumta, phi leh kumno? Nga ïohi teng teng mo. Ha ki African lei, ki da beh ksuid, ki da buh da kjat. Oh, ki da kjat phi, nga pyrkhat don ngi shane da leh kumto tharai don ban phah duwai. Ha? Ym don. Hangne, U Jisu u pynkhiah ba pher bha. Ngam pat ju ïohi don uno u pastor ba leh ïa kane. Bad nga ruh ngam don jingmut ba ngan leh kumne. Ba ngan duwai ne uno ap. Tah shuwa. Dei namar teng teng leit phah duwai lei, nga ong phi teng teng mynshuwa nga kynmaw, nga pat dei pastor, nga dei bangeit, nang leit phah duwai, te don nongduwai ba ïoh lei ba mih umbiah ba te phi. Te dep duwai em sa wan, wan em ap leit. Ap don nia, ap don nia da. Ki don lei ba la kham tymmen, la kham pei ki bniat lei, chi, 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 chi siat, chi siat beit, te dem. Hynrei ki kam ba jia, dei namar kata, dam leit phah duwai ruh sa kumno leit phah duwai hi te phi. Pyrkhat Jisu u da biah beit. Phi tip, ainguh ba u dei ba matlah. Ba um ïohi kaei ba U Jisu u leh. Amen. U khlem leh ïa uba dkoh. Ba dkoh te u lah ban ïohi, dei ne? Ai, Jisu me leh aïu kane? Ba matlah te tip shano? Phi ïoh. Balei une u shah ïa ka ban duwai kumta namar u dei ba um tip Jisu u leh aïu, u da pyrkhat pyntah dawai. Phi ïoh em namar u dei ba aïu? Hynrei u Ïoannis u thoh ïa kane. Phi sngewthuh em, une ba matlah um tip re. Kaei kaba U Jisu u leh. Hynrei kane ka pyni kaei kaei ïa nga ha ka jingpyrkhat ka jong nga. Haba nga pule na ka kitab Genesis. Ba nga pule ha kato ka jaka em. Peit U Blei u la thaw ïa u briew kumno. Ngi ïa tip baroh u la thaw mo, u ong to ngin ïa thaw ïa u briew. Hynrei phi da pule ka dkhot kaba 7 lynnong kaba 2 kitab Genesis. Ka ong kumne. To shuwa ba ngan pule ïa kata, ngan pule ka dkhot kaba 5 na shiteng, nangto na speh, ngan pule tang na shiteng nangto mo. Naba U Trai uba U Blei um pat shym la pynhiar ïa u slap halor ka khyndew, bad haba u briew ruh um pat lah don ïa kaban rep ïa ka khyndew. Kaba mut u slap um pat don. Nangta dkhot kaba 6 ka ong u lyoh u ju wan ban mih ha ka khyndew bad u ai um halor ka khyndew baroh. Bad U Trai uba U Blei u la thaw ïa u briew na ka dewmet ka khyndew bad u la pyrsad. U la thaw ïa u briew na kaei? Na ka dewmet. Bad ong ba pat ju don slap ïa um ne. Phi sngewthuh em? Ïa um ne. Ïa um ne ban thaw ïa u briew bad. Ïa thaw da kum biah ne. Ha? Ïa thaw na kaei? Phi mynshuwa ngi ngim ju ïa ngeit bha ïa kane, phi after covid ngi la tip ba da synriah sha mih ïa. Kato ka rah ïa, rah jingpang ne em. Ngim shu sngewthuh ïa ka bor jong ka umbiah. Kynmaw em? Achi, kumba por covid don mong achi te phi. Dei ne em? Ngi tieng duh nangtu ba ong achi. Khamtam da ka por kiba pang sinus ngai snei shisha. Mo teng teng ki don nga namar mo ngai ithuh ba bun ba pang sinus teng teng ki da synriah haduh ba kim sangeh shuh. Shu biang ba ka tnum teng teng don iwei lem ngai sah jan ïa nga nga ong nga shu biang ba ka dei ka slep kam dei ka tnum te la her. I synriah non stop teng teng lei phi tip da ki 10 15 minit achi chi achi achi chi achi. Ïa ba kam lait da ka khmut. Shu ong ba la ithuh to por covid nga. Ini ba ju long. Nai te la phet. Dei em? Dei kata mo shu ong achi shu ong God bless you kynmaw. Mynta te ngim ju ong shu God bless you naduh 2020. Da ong achi shong quarantine ha ïing. Ngi la im ha kata ka por. Namar nga peit ba da gospel Ïoannis batai kumno u pynkhiah u leh aïu. U shu biah. U shu aïu? Shu biah. Bad ka Bible ka ong u sa tah ha ka khmat. Bad kane ka pyni ei ei hangne. Bad sngewthuh ïa ka Genesis. Phi tip, haba u shim ïa ka khyndew u tah ha ka kti em. Kaba mut ka kti ka jong u Jisu ka hap ban jaboh. Ba une ba matlah un ïoh khiah. Ba une ba matlah un koit un khiah pura ba un ïoh ïa ka jingïmat ka kti jong u Jisu hap jaboh. Ba u hap ban ai la ka jong ka umbiah. Ka long thik ruh kumjuh halor jong ka diengphna. Ïa ka kti ka jong u Trai la pynjaboh da kata ka prek jong kane ka pyrthei, ka nar jong kane ka pyrthei. Bad na ka krung ka jong u la mih kata ka um. Phi ka don kaei kaei ka jingmut kaba jylliew kaei kaba u Jisu leh. Ban pynkhuid, ban tang ban pynkhiah u hap ban biah, ban pynim leh, u hap ban ai syndon la ka jong ka snam. Bad ka Bible ka batai hangne, hadien ba u la tah, u ong ïa une uba matlah, khie leit, bata ha ka pungsum Siloam. Kaba long ka batai ba la phah, u la phah te. Shata hapoh Siloam. Namar kata u la leit noh bad u la bata. Nga lyngngoh u la leit noh. Uba matlah kumno u lah ban leit. Phi la ju pyrkhat ta pule Bible. Shu ba matlah shu ai khie leit shapoh phi ba rah to ka tiar u lah ban leit. Ha? Kaba eh ba ba matlah ba un ïaid. Hynrei une ba u ong em u leit beit te. Nga ngeit kane ka pung Siloam kam jngai na kata ka jaka ba u don. Bad ka mih ka jingkylli balei u Jisu u khlem pynkhiah ïa u shu buh beit ka kti ban ïoh khiah. Phi da ïohi ba ka jingpynkhiah ka jong u Trai iwei bad hadien iwei ka ïapher. Um dei ba u leh kumjuh, kynmaw beit. Ka long kumjuh ruh ïa ka jingim jong nga bad jong phi. U Jisu ba nga nga ithuh bad ba u Jisu ba phi phi ithuh em yn ïapher beit. Phi phin sngew beit lade ba u Jisu u ïeit palat ïa nga. Katno ngut na phi phi sngew ta. Katno ngut na phi ta buh noh kti. Katno ngut na phi phi sngew ba u Jisu kham ïeit ïa nga ban ine para marjan. Phim sngew ra. Ha? Phi sngew beit tang shu duwai nga ong Trai nga kwah kata u la dep poi de. Ine iwei pat ïa phi kham ïeit ïa nga. Ngi sngew ne em ïa kata. Phi kata ka dei kaei kaei nga lah ban ong phi ka jingsngewkmen haba tip ïa u Trai ngi lah ban ithuh marmet. Amen. Lada shu bun long beit kumjuh ngin ïakren aïu para ma ngi. Dei ne em dei? Ngin ïakren aïu. Namar u ïapher ka jingïashem em ngi sngewtynnat ban ïakynduh. Namar ka jingïashem jong uwei bad ïa uwei ïa u Trai ka ïapher. Amen. Bad dei namar kata hangne ka jingpynkhiah ruh ïapher. Dei kata shi don ba ong pastor hikai kumno ban duwai pynkhiah ngan hikai kumno. U Jisu ruh khlem leh ta kajuh suda. Lada u la leh kumjuh te la suk te ban hikai ngin ïa pyrthuh bud. Hynrei kawei ka jaka u leh da kumwei, kawei ka jaka u leh da kumwei. Um leh ha baroh kajuh ka jaka. Dei namar kata ka jingshakri ïa U Blei kam lah ban long kumjuh man ka sngi. Ngin hap ban ïapher man ka sngi ban shakri kham bha. Dei kata ka jingrwai isynei ka ong ba ka jingisynei ka U Trai ka ïai thymmai man ka step. Amen. Lada dei beit kajuh em, ym bang shuh ba ka ïai thymmai. Amen. Bad ha kane ka jaka ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Trai u khriej bta. Bad une uba matlah u leit, u sait ïa kata ka khmat ha kata ka pung Siloam. Bad namar balei? La don ba la phah. Kumno yn leit lada ym don nongphah? U Paul u ong ïa kata ha ka shithi sha ki nong Korinth. Balei? La kumno ngin leit lada ym don nongphah? Hangne ngi hap ban leit ban sngewthuh ba don ba phah ïa ngi. Bad une u briew ba matlah u la leit namar ba U Jisu u la phah. Bad u bta, bad u wan, bad u la ïoh khiah. Amen. Katno ka jingaram phi. Da. Shu leit sait khmat to, la jem. Kata ka dei kaba khraw. Hynrei shuwa ba un jem ma u, na ka bynta jong u shu leit sait beit. Hynrei na ka bynta jong U Trai em, ha ki Jiw ka long kaei kaei ka kam kaba kynjing ba phin lehkai ïa ka umbiah la jong. Ïa ki khyllung phi shah ban lehkai umbiah? Peit bha ki khyllung, lada phi shong kali ruh te poi ïit da. Nga don khun barit nga tip bha. Phi tip. Da ai ka jingbam ba bang, kim bam da jingbam ba tei. Ki jingbam bam tei, don lei shisien kita arngut ki khynnah. Ba stad bha kita nga shu ong. Ngan ym shim kyrteng mo, ki don khynnah nga ithuh bha ïa ki. Bad nga shu ong ba stad tam kita. Te ki leit sha skul ki kwah bam ice cream, kim don pisa ba plie. Namar ki mei ki pa kim ju ai pisa ïa ki, ki strict bha. Ïa ym ju donkam la song tiffin ïa ki kwah ki peit TV khynnah bam ice cream. Tu mo, tu ice cream la ïoh ba shu jliah beit kumto. Bad ki ruh ki kwah, bad ki mei ki pa la ju ong wat knieh jingbam jong kiwei. Kim nud ruh ban knieh, ki leh aïu phi tip, ki leit jliah lang. Kim knieh da ka kti, ki jliah. Ki jliah lang. Ha. Naita. Namar balei, ki mei ki pa la ong wat ju shim jong kiwei. Khlem shim re, shu jliah. Bad baroh arngut phi tip. Uta ba plie, uta ba thied, bad ba bam ba plie, ban ma ki u jliah bun kine ki arngut ne. Bad ki mei ki pa ki mai te, ki ong ngi khlem shim te. Ngi khlem kta ice cream. Ngi khlem bam hi ruh, ngi shu jliah. Stad sha te khynnah nga shu ong ba stad duh dei tu ki arngut khynnah. Bad hangne da pyrkhat kawei ka liang, une uba leit u shu bta, la ïoh khiah. Hynrei pyrkhat U Jisu u hap ban long khyllung ban lehkai ka umbiah. Katno ngut sha lehkai, ym ju lehkai. Hooid, dang rit mynshwa ngi lehkai, kumno da jah bol. Katno ngut nang kynmaw kata jinglehkai? Ha? Kynmaw em? Hei, jah bol. Eh, ka treikam phi teng teng lei. Abi sak chuto ki wat ïoh sha. Dei la. Ha? Nga lyngngoh. Te stad sha jaitbynriew jong ngi, kito ki jinglehkai dang rit phi. Khynnah mynta te kim tip shuh phi. Namar ki lehkai ha ïing, ngi mynshwa lehkai mo, ha madan. Ngi jah bol mo, ki sa ñium ïa ngi sngewthuh ban leit wad. Kumno ban wad? Katno ngut phi ong ka treikam? Ha? Treikam em? Ka treikam te jah dang rit. Bad U Jisu ha kane ka jaka, nga ong phi u lehkai da ka umbiah u ktah, hynrei phin kynmaw da kata ka khyndew la jaboh da ka kti ka jong u. Hynrei na ka bynta jong une u shu leit sait ban pynkhuid ïa kata ka khyndew. Phi dei namar kata ban ïoh jingpynim em, U Jisu la dep ai lypa te. Hynrei ban long khuid shu leit ngam ha ka jingpynbaptis. Ngi suk bha te. Amen. Ngim donkam ban leit kiew halor diengphna te phi. Phi la leit re ban shu nguh beit ha kjat jong u. Phi la shu ïaroh re beit ïa u. Dei ne em? Phi la shu ong beit, ainguh ïa me ma me la leh ïa kaei kaei, bad kynmaw beit. Ban long haduh mynta ruh ngan ong phi, lada phi matlah em kaba eh ïa phi ban ai ïa ka jingshai. Lah ba katne ka la kiew ngan ong ïa phi, ka jingnang ka jingstad ngan ong ïa phi, ha ka jingsumar khmat. Hynrei uba la kha hi matlah em ka long kaba eh ba un imat. Ka long kaba eh. Wat lada la transplant ruh, la ai da kiwei ki khmat ruh khmat, ki ong ka long kaba eh lada ki thied bad kim biang. Haduh katta te. Wat ha kane ka jingstad kaba mynta. Mynshuwa lem ju jia hi ruh kumta. Ka dei tang ha ka por jong U Jisu ba ïohsngew shaphang ba u matlah ïohkhiah. Bad phi da pule ka Testament Barim, dei tang u Naaman ba ïohkhiah ruh na ka jingpang ñiangthohlieh. Phim ïohsngew ïa kiwei. Bad ka Mariam ka hynmen ka jong u Moses. Hooid, shi taïew ka la bam khuid, ka ïohkhiah. Lait nangta ym ïohsngew. Pyrkhat phi hangne u Jisu u pynkhiah, Trai phi da dei kmie kpa phi leh kumno? Tang u doktor uba sumar te. Lada jem, ani ka jingainguh. Ym dei tang kata ruh. Teng teng ba ïap noh ruh, teng teng nga da peit ha kato ka jingainguh. Ai khublei te i doktor. Ïa kato ka hospital, ïa te i nurse, ai em. Namar balei tang ba ki la sumar, ki la peit ruh te. Taruh la ïap mo. Ym dei ba im. La ïap ruh nang ai khublei. Dei em? Pyrkhat lada im lei. Leh kumno Trai? Shu pyrkhat phi dei kmie kpa, phi leh kumno Trai, phim lah shad re. Nga ngeit la shad, la kmen, ba ong A Trai. Kaei kaba me la leh, em, mano ba lah. Ne, phi dang lehraiñ ïa ki briew, ne phi dang tieng briew ne. Phi tharai dang tieng briew Trai. Ngam tharai re. Iwei ruh na ngi lei ba don, ban ong. Ni nga sngewtieng phi ïa ki briew. Ni u Jisu u la pynkhiah. Hynrei ba nga leit ainguh u Jisu ni sngewtieng ki briew. Tharai ngin ym don kumta. Dei ne em? Ngin ïeh lut ïa kiei kiei baroh. Ngin shad kmen namar kaei kaba u Jisu u la leh. Hynrei nga pule ïa ka dkhot kaba 22 lynnong ba 9. Ka ong kumne. Kita ki kmie ki kpa jong u ki la ïakren kumta, naba ki la ïasheptieng ïa kita ki Jiw. Namar kita ki Jiw ki la lah ïakut lypa, bad lada uno uno ruh un phla ïa u ba u long u Khrist, yn kyntait noh ïa u na ka synagog. Kine ki kmie ki kpa, jaka ba kin ainguh, ki la sheptieng, ki la ong ïa kita ki Pharisi, kylli hi ma phi, u khun jong ngi u la heh, ngim tip mano ba pynkhiah. Namar ki kham tieng ïa kita ki nongpynïaid jong ka synagog, ïoh ki shah kyntait noh ban ïa uta u nongpynkhiah. Bad ba bun na ngi mynta ruh ngi long kane kajuh ka jinglong kumba long kine ki kmie ki kpa. Ngi ïeit ïa u Trai. Ngi rwai nga ïeit ïa me A Trai. Hynrei shisha ba da poi ka por ba ngi dei pyni ïa ka jingïeit em, ngi klet noh. Bad kane ka jubab ïa nga ha ka gospel jong Lukas kein. Kita ki khyndai ki jah shaei? Shaei ki jah kita ki khyndai? Balei kim wan ban ainguh ïa u Trai? Ïoh lehse ki ong, ngim donkam eh ïa u Trai. Ngi donkam ha kane ka por ïa ki lyngdoh. Ngi donkam ban leit peit ïa i mei i pa. Ne don ba ong, hooid nga la ïoh khiah, hynrei kane jinglong sti jong nga, jinglong tymmen jong nga te la ksah hi. Ïoh don na kine ki khyndai ki ong, ni ngam kwah tang ka jingpynkhiah, nga kwah ruh ka jaiñ kaba bha, ni nga la phong sah na ka jaiñ jot. Ni, ki ïoh don ba ong, ïa sa leit ainguh lang, peit uto u nong Samaria u leit ban ainguh. Ka bai uto u nong Samaria u la leit, ni jingsngewwit ngi ki Jiw uto u nong Samaria. Teng teng da leit shakri te phi, para Khasi. Da don uwei u bym dei Khasi. Ngi sngewwit te phi une u bym dei Khasi. Kwah hi para Khasi. Dei ne ym dei? Ïa kwah kumta. Ïoh don kita, la bai uto u nong Samaria u la leit, ni jingsngewwit ïa u. Ki nongïaid leit ong, leit leh ïa u Jisu. Don lei ba ong, ngi leit ngi ïohsngew. Hangto kynmaw to ki ïohsngew. Kynmaw ki ïaid to ki briew. Katba ngi dang ïashong ha kato ka jaka ngi ïarieh na ki briew baroh. Kynmaw ba ïohsngew ba ki ong ba u Jisu u dei Belsebub. Balei ngin leit sha u? U te u shu phah ïa ngi. Lada ngim wan hi Trai ïoh khiah kumne Trai. Ïoh ki ong ïa kata. U Jisu u khlem buh kti ïa ngi ban duwai. Lada u buh kti te ta ngi dei ban leit ban ainguh ïa u. U shu ong ngi khie leit. Te ngi leit hi em, ngi wan hi em, nga long hi ei kumne namar ba ngi leh hi em. Balei ngi donkam kein ban leit ainguh ïa u? Namar kumne ngi long dei namar ba ngi leh hi te. Lada nga ngam pule, te teng ki khynnah ki kren, lada nga ngam pule, U Blei u lah ban pynpass ïa nga. Lada nga ngam leh, lah hi, dei kata ka Mynsiem ka kyntien. U Blei u ïarap ïa kita kiba ïarap ïa lade. Lada nga ngam leh, Trai U Blei u leh hi kumne. Tang lada bakla ni, A Blei, balei me ai ïa nga kum une u briew ha ka jingim? Wat hi kata, sa kynnoh pat ïa U Blei. Hynrei kaei kaba bha, nga hi nga la leh. Phi tip nga teng teng nga shu ong bad i kong Singta, ïa nga wat ju ai khublei nga shu thait ha. Namar ngam trei namar jong phi nga shu ong. Ngam shakri namar jong i pastor, ngam shakri namar, nga shakri ïa U Blei. Ngam kwah ban ai khublei da ki briew. Teng teng ki don ki briew ki sngewtynnat ha ban ai khublei. Nga man ba la dep ai khublei nga shu ong wat ju ai khublei ïa nga. Namar balei? Nga sngewthuh nga shakri ïa U Blei. Amen. Ngam kwah khublei na ki briew. Dei ne ym dei? Teng teng ki briew ki ong, sngewtynnat, kham ïoh. Nga kwah ban ong ïa phi. Kata ka pyni ba ngi trei namar ki briew. Lada ngi trei namar U Blei, ngim ju kwah khublei na ki briew. Namar ka Baibl ka ong me leh ïa kaei kaei ha kaba rieh, ngan ai nong ma nga te haba paw. Amen. Nga shu lyngngoh ba hooid haba ai pat dam ai ruh ki don pat ki mong da phi. Kata dei ka jingshisha da. Khlem ai khublei ïa nga. Dei kata te ba ai khublei. Ïa kito ba kham ai khublei sngew ba ngi la dep ai khublei ki shu ong. Namar tieng ïoh klet ïano ïano. Dei kata ngam ju ïeng ban ai khublei ïano. Ngan sa klet beit. Namar nga sngewthuh ngi ïatrei na bynta U Blei. Amen. Ne trei mynta lade na. Phi ngi hap ban sngewthuh ïa kata mo. Ngi long jingstad ngi bunsien. Kata ka dei ka dohnud na. Compare ki briew ki kynmaw ne em. Tang ba ngi la leh ei ei na bynta U Trai kata eh. Namar ngim lah ruh ban leh ei ei. Namar U Trai u la dep leh lut na bynta jong ngi. Amen. Ka Baibl hangne ka batai. Trai kine ki khyrdai ki don la ka jong ka jingïakren te. Lada ym dei ma ngi ba ïaid kumne, lada ba kumta, ba kumta, ba kumta, bad kumta. Ba bun bah ki briew ngan ong ïa phi. Ha kaba ki dei ban wan ban ainguh ïa U Blei ki don bun bah ka daw bad ki tieng ïa kiba bun. Ki tieng ïa kiba bun. Ong ïa phi. Ka jia bad i mei jong nga ngan ong ïa phi ki snem ki 90, 92, 93. Ka don kata ka khun jong itai i kong. Ka ïoh ïa ka bor jingdum. Ka ïaid lyngkhuid ngan ong ïa phi hapoh Gorphleng ka phet. Ngi dang sah hapoh Chandmari i mei da leit pynduwai. Ïoh ïa ka jingpyllait i mei ju leit ha kata ka ïing na kawei ka por sha kawei ka por sha leit. Ïa ka ban syllok ban ai ktien phi ha kawei ka sngi te kmie ïeng ïa ong kumne. Kong wat ju wan than namar ngim kwah ban rung balang bad phi. Bad i mei i ong nga khlem wan than balang ïa phi nga wan ai ka ktien jong U Blei. Bad i mei la nongtai kam leit. Hadien kata hadien ar taïew ka mih ka ïoh biang te i ksuid. Wan khot i mei i mei i ong nga tieng i ong phi ong nga wan than balang ngam wan. Wan ma phi sha ïing. Phi tang nang ki briew ki don ïa kata te. Balei ïoh shah khring, ïoh shah ring. Nga kwah ban ong ïa phi, ïano lah ban khring bad ïano lah ban ring. Lada lah ban khring kaba mut phi, phi dei mrad don ba lah ban teh hapoh ryndang jong phi, Satan ïa phi. Namar ym don mano mano ba lah ban khring ïa ngi, hynrei ka dei ka dohnud jong ngi te ban sngewthuh. Ngi ainguh ne em ïa U Blei. Nga pyrkhat kine ki khyndai, balei ki khlem leit. Namar U Jisu hangne um don ka nam kaba bha. Namar baroh ki ithuh ïa U Jisu. Phi tip U Jisu ha kato ka por la ithuh beit u kum u nongpynwit ha ki niam ki rukom. Namar u ïohi ïa kaei ba kita ki Pharisi, ki Sadusi, ki lyngdoh ki ïaleh. U ïohi te ïa kata bad kine ki wit bad kine ki khyndai ngut. Nga ngeit kumba long kmie kpa jong u matlah. Namar ki sngewtieng ïoh shah kyntait na ka synagog. Ki kbum noh ïa ka shyntur jong ki. Bad kim lah ban kmen ba u khun u la ïohi. Ba bun bah na ngi ruh ngan ong ïa phi. Namar ka jingtieng ïano re ïano, namar ki daw la ki jong ngi klet noh ïa ka ban ainguh ïa U Blei. Une u nong Samaria u sngewthuh. Kam dei ka jingkohnguh jong u ïa ka ban leit. Ka dei ka bor jong uta u nongphah ba u ong khie leit. Kynmaw, kam dei ïa ka jingkohnguh jong ngi te ban leit lada ym don nongphah kumno lei. Nga shu nga ngeit une uto uba mat phi. Um imat. Namar u leh. Um imat te phi. Um imat. Namar u leh hi. Hynrei ha ka sngi ba la phah da U Trai, haba u leit ban bthah khmat, u ïohi ka kambah. Teng teng ngi da leh hi em phin ym ïohi ka kambah. Hynrei lada phi pynkohnguh ïa U Trai em phin ïohi ïa ka kambah. Amen. Bad kine ki 10 ngut ki la leit. Uwei te u wan phai namar u sngewthuh. Lada ym dei U Trai ba u phah em, kan ym lah. Bad u da wan phai da ka dohnud jong ka jingmane. Hynrei kita ki khyndai ki ai la ka jong ka daw. Ki long thik kumba nga la pule mynne ba nga batai phi na ka kitab Hosea ha ka lynnong kaba 11. U Trai te u khot ïa ki Israel ban ong me dei u khun u jong nga na Egypt. Bad u khot ïa ki kum u khun. Dei namar kata u ïaid lem kum u kpa bad kine ki khun kiba dang shu kha. Kim pat tip kumno ban ïaid, u da ïaid da ka rishot ding mynmiet bad da ka rishot lyoh por mynsngi. U da btin ïa ki. U da ïalam, u da ai bam ïa ki namar kim tip kumno ban shet, u da ai manna ïa ki 40 snem. Kata ka lynti ïaid kaba 11 sngi, kine ki la pynlong haduh 40 snem, hynrei U Trai u khlem ïeit namar ba dei khun. Phi tip, lada dei khun la jong em, lada dei ba buaid, ba tanglang, ba dkoh, ba matlah, ba long kat ba long ruh em, u dei khun la jong phin ïeit. Lada u khun jong phi, ne ka khun jong phi ka sniew briew kat ba sniew em, phin ong ha khmat la jong te ka dei ba briew tam. Phin ïeit beit. Dei em? Phi tip, phi da ïeit ki khun jong kiwei, ba hap hapoh nala phin da ïeit ki jing ban leit bat. Lada dei khun la jong phi kloi ban kynthih lang la jong ruh hato i nala, ban shim ba dei namar ba dei khun. Phi tip ka Baibl ka ong ha kitab Hosea, ba U Blei u da shim ïa ki khun Israel kum u khun. Hynrei da pule lynnong ba 7 kine ki khun ki klet pat ïa uta u Blei. Bun sien nga ma phi ruh. Bun sien nga ma phi ruh ngi klet ïa uta u Blei. Ba u la leh aïu? U la leh. Dei kata u Petros u pynkynmaw ha ka shithi kaba 2 Petros lynnong ba nyngkong dkhot ba 5 u ong, pynlang ha kata ka jingngeit. Namar bun sien ngim pynlang ha kata ka jingngeit dei namar kata ba ngi klet noh ïa kaei kaba u Blei u la leh ïa ngi. Ka don to ka jingrwai, kaei kaba u Trai u la leh ïa nga ngam lah ban ñiew ïa ki. Shisha phim lah ban ñiew, ne phim kwah ban ñiew na? Nga sngewthuh to ka jingrwai, hynrei tang nga buh da ka jingkylli, ïoh dei ba nga ngam kwah ban ñiew ne? To ñiew ïa ki jingbha ki jong u Trai, dei kata ha ka Salm, ka da dap bad da baroh ban ong to phin ainguh ïa u Trai. Dei kata ha ka Salm pynithuh ba u Trai u la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Bad ïa kiei kiei kiba don ha ka. Namar balei? Ba ngin nang ïa kaba ngin ainguh ïa u Trai. Dei kata ba nga pule ha kitab Genesis, ainguh ïa u Trai ba u Blei u la thaw ïa u briew ha ka sngi kaba hynriew. Nga shu pyrkhat lada shna tang ha ka sngi kaba ar ba lai la ïap jyllop hapoh um. Dei ne em, shu pyrkhat u Blei nyngkong duh u thaw ïa u briew. Haba dum tliw tliw ha ka um, lah hi ban jngi tharai. Dei em? Phi, u Blei u dep thaw ïa u briew ha ka sngi kaba hynriew namar balei? U la pynbiang lut kum u kpa. U sa pynlong ïa u briew. Bad u ong ïa u briew, nga da pynbiang lut. Mynta sah ma me tang ban trei bad ban sumar ïa kane. Nga da pynleh lut ma nga. Mem donkam ba men leh ei ei shuh. Hynrei shu sumar ïa kita ki jingleh ki jong nga, dei kata. U Jisu u ong, lada phi ïeit ïa nga to sumar ïa ki hukum jong nga. Ngim donkam ba ngin leit sha ka lor ka diengphna ba ngin ïap. Ngim donkam ban leit shah sympat, ngan ong ïa phi. Ngim donkam, ngan ong ïa phi, ba ngin leit ban shah ïa kata ka prek. Ngim donkam, ngan ong ïa phi, ba ngin shah ïa kata ki jingbishar, ka jingshah ñiewbeiñ, namar u Jisu u la shah. Ka dei ïa ngi tang ban sumar ïa kaei kaba u la ong. Dei kata u ong ha ka Gospel Ïoannis lynnong ba 9, u ong, nga nga long ka jingshai jong ka pyrthei. U ong, nga nga long ka jingshai. Lada phi ïoh ïa nga phi la shai lypa. Hynrei nga sngewsih kine ki kmie ki kpa te. Kim nud ban ong ba u dei u Jisu ruh. Kim nud ban ong. Kat kata ka jingkmen hynrei kim nud ban ong. Dei namar kata ngan ym ñiewbeiñ ïa kine ki khyndai ngut ruh. Wat haba u Jisu u la pynkhiah ïa ki. Kim nud ban wan ban ainguh. Bad ba bun na ngi ngi hap ha kata ka category. Ba bun na ngi ngim hap kum u nong Samaria, ba bun na ngi ngim hap kum une u matlah, hynrei ngi hap kum ki kmie ki kpa jong uto u matlah, bad kine ki khyndai ngut kein. Kiba ai noh la ka jong ka daw ïa kaba kumno ban nai leit ban ainguh ïa u Trai. Ngim don ïa ka dohnud jong ka jingsngewnguh. Peit kine ki khun Israel, ba u Trai u la khot ïa ki kum u khun. Dei kata u ïada ïa ki ïa ka um. Sngewthuh bym don lynti, ngan ong ïa phi. U da pynkat ïa ka duriaw kaba saw. Um don um, u ai um ïa ki na ka mawsiang, um don bam, u ai manna ïa ki man ka step. Ki kwah bam doh, u ai syndon ka syiar, bam me katba me lah. Ka syiar ka wan hi ot noh ïa nga. U ai ïa ki, ïa kiei kiei kiba ki ki donkam. Ka Baibl ka ong ba ka juti jong ki ka khlem shym la man rim, ka jaiñ jong ki ka khlem shym la man rim. Pyrkhat kine ki jrong, ka jaiñ jong ki ruh ki jrong lang. U Blei u da leh ai best palat ïa ki. Hynrei kine ki klet noh ïa u Blei. Bad teng teng ngi ong, tang ki dei ma ki. To ïit ïa lade ruh ha kane ka miet. Ïit ïa lade ruh. Phi kynmaw ban ainguh. Ne bun sien phi wan beit ha khmat jong U Blei. A Blei, nga ba long kumta, A Blei, nga ba long kumta. Balei pat phim ju wan ha khmat jong U Blei ban ong, A Blei, ainguh ba nga dang ring bad dang pynhiar mynsiem. Salm 150 ka ong kumta em. Jar ba ring ba pynhiar mynsiem kine ïa u. Kin ïaroh ïa U Trai, ngi pat. Jar ba ring ba pynhiar mynsiem te kin wan da ka jingthmu ba U Trai, ba U Trai ka kane ka jingeh. Balei? Ka kane ka jingshem pap ïa nga. Pait ngi wan da ka dohnud ba kumno. Ngi wan da ka dohnud ba kumno. Ïa don ruh ha ki ïing ngan ong ïa phi, nga ïakynduh ba bun ki briew phi te. Teng teng haba u briew u sdang ban kylla, u la sdang ban shakri ïa U Blei. Ka lok ong em, nga te dang ïeit tu ka barim, ka leit biang sha ka barim. U lok u phai dien biang mynta. Pastor, duwai. Ngan duwai ïa u shuh kein. Por ba u la kylla phi te phi ong em. Ngi ïoh u leit noh sha kitu ki balang. Dei namar kata ngi te dang ïeit sha ka balang te. Nga ong nga la biang. Phi teng teng ki briew te ki don. Nga ong ïa phi ngi ïeit palat ïa ka system ban ïa U Trai uba la thaw ïa kiei kiei baroh. Dei namar kata ngan ong ïa phi, ka jylla jong ngi ka jot ka daw ka dei kane. Jaka ba ngin ainguh ïa U Blei ïa ka jingleh bha ka jong U Blei, ngim nud ïa ka ban phla. Ki don bun bah ha ki jingïaseng ki ïoh jingpynkhiah, ïoh jingpyllait, da phah phla ne ym nud phla. Namar balei? Lada phla, la tip kan jia aïu. Nga ong phi wat sngewpher ko ki shakri ki jong U Blei. Lada kito ki briew ba phi la ju shakri, kito ki briew ki leh bym ithuh ïa phi, ym lei lei. Namar wat ïa U Jisu ruh la leh ïa kajuh hi. Lada phi pule gospel Ïoannis lynnong ba 9. Kita ki kmie ki kpa ki la leh, ngim tip. Ki ong kumno? Ngim tip. Nga ong phi ngi la ïaid lyngba ba bun bah ki jingeh. Hato ngi sngewnguh mo ïa U Blei? Ne ngi sngew dei ma ngi ne ba biang lut na dong sha dong, ngim donkam ïa U Blei. Namar ngi biang da. Namar ngi long kiba riewspah, ngi ba biang. Ngim donkam ïa U Blei. Namar balei ngi ba biang lut te. Ïoh ngi long thik kum ka balang Laodikaia te. Phi Jisu u kren ïa kane. Na kitab Jingpynpaw, ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 17, ba kane ka balang ka ong kumne, na la ka jong ka shyntur, ka ong kumne. Naba pha ong, nga kaba riew bha, nga ba pynman spah te, ngam don ka jingkyrduh ei ei ruh em, bad pham tip ba ma pha hi pha long kata kaba lanot khop, bad kaba jynjar sat, bad kaba duk, bad kaba matlah, bad kaba lyngkhuid. Teng teng ma ngi da la dei ong dei ma nga te la leh. Dei ma nga, dei ma ngi, namar ngi kwah ban ïa biang bad ki briew, nga ong phi, phi lah ban pynbiang ïa ki briew haduh ka kyrta katba phi dang im. Bad ka jingim jong u briew la ong 70 lane 80 ba tam na kata dei ka jingai ei ka jong U Blei. Dei tang ka jingai ei, dei kata u Moses u sngewthuh ïa kane ka bynta ba u thoh ïa ka Salm 90. Namar u sngewthuh 40 snem u la im ha ka ïing jong u Pharaoh. 40 snem ha ka ri khlaw, u ong la kut ka jingim jong nga. Dei kata dkhot ba 12 u ong ha ka Salm 90 u ong to ñiew ki sngi baroh te, namar balei u ong hadien kane nga im beit em, ïa ka lyngba ba nga ñiew ba U Blei u long uba bha ha ka jingim jong nga. Ngi teng teng ngim kynmaw ïa kaba ngi ñiew kita ki sngi ki jong ngi. Ngi pyrkhat dei ma ngi ba la riew bha, dei ma ngi ba pynriewspah, dei ma ngi ba koit ba khiah, dei ma ngi ba matlah, ngi biang lut ngim duk. Hynrei U Trai ïoh dei. Phi tip, lada phi leit tang ha Guwahati kum kane ka por mynta. Leit ha Guwahati ka kali bym don AC. Phi poi tang ha Byrni phi la shu ong ba la ing. Nga mynshem taïew ngan ong phi ngi wan. Ani ka jingshit phi. Ba shaw beit po kali start AC beit jai. Mih shabar phi buh tang kjat kumne la sngew. Ngi lei la ong pa mini dijok. Katu ka la dei. Namar ba oh ka jingshit shabar. Da poi tang shane ani jingpyngngad. Pyrkhat phi, phi la ju pyrkhat kum mynta lei ba lip light. Lada ngi don ha Guwahati. Tang ka fan ruh ym long pynmeh, long kumno tharai. La ju pyrkhat. Ban ong Trai ainguh ïa U Blei. Ngim donkam AC, don natural AC. Amen. La ju pyrkhat ïa kata tharai. La ju pyrkhat. Namar ba ngi suk than ne. Peit ba ki bi jatu. Wow. Ngi bunsien ngim sngewnguh ïa U Blei te. Ba nga Blei, shisha me la leh bha palat te. Ka jingbha ka jong me. Ïoh ngi long kumne u khyndai ngi ai da kiwei pat ki daw. Kiwei pat ki daw ban ong Trai namar kata, namar kata, namar kata. Men ha kane don iwei. Ha kata ka sngi Blei ong pastor ne me ong shisha Blei. Em kin wan kai ki kiaw. Te ma pha wan shisha kong en. Em ki lait tang sngi U Blei. Nga U Blei ruh u lait tang sngi U Blei ho. Dei kata la ong sngi U Blei. Te phi jied pat ïa kiaw na phi jied ïa U Blei. Te pastor kata te kaba eh ïong. Te U Blei la ong lypa te. Mo. Ka lynti jong nga ka long kaba khim. Te ngi teng teng ngi pynsngewbha na i briew te. Pynsngewbha ïa i kiaw. Bad i kiaw tang shu pang i ong khlieh ñiah phi pyrsa shi ïing kur. Klet te ban pynsngewbha sha ïa U Blei. Teng teng phin ïakynduh beit ïa kine em. Lada phi poi ïa kata ban ïakynduh. Kynmaw tang kane kawei. Ïano phin sngewnguh. Ïano phin ïoh. Phin sngewnguh. La phi sngewnguh ïa U Blei. Lada phi sngewnguh ïa U Blei. Phin wad shuwa ïa ka hima bad ïa ka hok ka jong u. Lada phim sngewnguh ïa U Blei. Ngin long kum kine ki kmie ki kpa bad kine ki khyndai. Ngin don la ka jong ka daw. Bad la ka jong ka jingthnum. Kum ki khun Israel, ki don la ka jong hi ka jingthnum. Ki klet ïa ka ban ainguh ïa U Blei. Dei namar kata ka jingthnum jong ki. Ka lynti kaba tang 11 sngi ka poi haduh 40 snem. Ïoh teng teng ha ka jingim jong ngi kaei kaba ngi ïaid lyngba ïoh ka dei namar ka jingthnum. Ym dei na ka dohnud ka jingsngewnguh. Hooid ngim dei ki nong America, hapoh America ka shu don mo, kumno bnai November ki la don kato ka whole month ka don ka Thanksgiving. Ngi ngim don kum kata. Hynrei U Blei u khmih na ngi ba man ka sngi ngin wan ha khmat jong u da ka jingainguh. Amen. Ban ainguh ban ong nga Trai. Kaei kaba me la leh. Nga ngeit iwei pa iwei na ngi hangne ka jaka. Phi la shem de ka jingbha jong U Trai. Phi la shem ïa ka jingbha. Hynrei teng teng namar ba ngim sngewthuh ïa kata ka jingbha em. Ngi kylla long kum ki khun Israel. Balei ngi donkam ïa U Blei. Ngi kylla long kum ka balang Laodikaia, ngi pyrkhat ngi la leh hi da lade lut. Ngi kylla long kum kine ki kpa kham tieng ïa ki briew ban ïa U Blei. Ngi kylla long kum kine ki khyndai. Ban ïa ban wan ban ainguh ïa U Jisu ki sngew. Ba ki donkam tang ïa u lyngdoh ba hadien kata la biang eh. Balei ngin shu leit sha U Jisu. Balei ngin shu leit sha U Jisu. Ba bun bah ngan ong ïa phi ki wan sha U Jisu tang ha ka por ba ki donkam. Te la dep ki la klet noh ïa U Jisu. Kam dei tang ki ïing mane sha khang tala da wai ka jingïaseng. Hynrei ba bun sien ma nga bad ma phi ruh ngi khang tala ïa la ka jong ka dohnud, ïa la ka jong ka jingim. Hadien ba ngi la dep ïashem bad U Trai ka jingbha ka jong U Trai. Ngi khang tala noh ban ïakynduh ïa U Trai. Ba bun sien ma nga bad ma phi ngan ong ïa phi. Ngi klet ïa ka ban ainguh. Nga ngeit beit. Ka briew ha ka kper Eden ka klet ban ainguh ïa U Blei dei namar kata ka kwah long kum ki blei. Bad ka khlem lah ban sngewthuh. Khlem lah ban sngewthuh. Dei kata ha kane ka miet nga kwah ban wanrah ngan ong ïa phi ka dohnud jong ka jingsngewnguh ai ba nga phi ngin don. Ïa don na phi phi klet ban ainguh ïa U Blei. Ïa phi shu ong beit nga nga duk, nga pang, nga kyrduh. Hynrei phi klet ban ainguh phi dang ring ban pynhiar mynsiem na. Pyrkhat kito kiba thiah hapoh ICU ngan ong ïa phi tang ban ring mynsiem ki hap ban thied ka oxygen. Ki hap ban siew. Phi ngi ngi ring ei. Ngim donkam. Ngim donkam da ïa kata. Pyrkhat ma phi. Kiba bun bah ba U Blei u la leh bha ïa ngi. Ngi klet ïa ka ban ainguh. Nga sngew ha kane ka jaka. Ai ba kane ka janmiet ngin ïa phai sha U Trai ban ong da ka dohnud ka jingsngewnguh. Ïa ma phi ruh. Kiba dang ïa peit. Ïa phi klet da ban ainguh ïa U Trai. Ban ainguh. Nga kynmaw ka sien ba ngi leit pynkyntang ïa kawei ka ïing shatei shapoh ki thaiñ. Ka dei nongkyndong. Bapli i shna ka ïing katba i lah, bapli da ki tin i la shna. Don iwei ba i leit lang mo. I pyrkhat ba ong leit pynkyntang ïing, la pyrkhat ba ka ïing kaba la. Aïu bha. Por ba i rung ïong kane ka ïing. Kane ka ïing pynkyntang ïong, ai khot pynkyntang kane ka ïing. I lok jong i la ong, hoi kane ka ïing. Ade itai ïa phi tip, i da kata ka jingeh jong i ka dang khlaiñ shuh shuh i nong. Ani. Ngi teng teng hei ba ngi ngi sah ngi klet ban ainguh. Kine ki shna tang kum kane ka ïing ki da tip ban ainguh ïa U Blei. Phi tip ka dei ka dohnud na. Kata ka ïing shna tang da ka tin. Ngi shane da ong ka sem ki sah. Hynrei ki khlem klet ïa ka ban pynkyntang ban ainguh ïa U Blei kata ka ïing. Ngi teng teng ngi ïoh ka ïing kaba bha tam eh. Ngi klet ïa ka ban pynkyntang namar ngi dang ai daw. Ngam pat dep soh kata. Lano un dep. Lada phim nang lypa ban ainguh. Kata ka dei ka jingkylli kaba khraw te. Lada phi nang ïa ka ban ainguh, U Trai u nang ïa ka ban kyntiew. Amen. Dei kata U Jisu, haba u pynshong ïa ki 5000 ngut ngan ong ïa phi. U shim ïa ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Trai dei ma nga bad ma phi ha jaka Jisu phin leh kumno. Phi ruh thngan 5000 ki peit ïa phi, phi don da u kpu bad dohkha phin leh kumno. Phin ainguh ne phin thep sha shyntur lajong ne. Phin ong ki thied dap shano ne bam sha lajong dep shatu ki thied ïa. Ong ïa phi. Hynrei U Trai nga da ïohi ka dohnud ba u da ainguh shuwa te. Dei namar kata ka dap te ki 5000. Tau dei U Trai. Phi dei synran te namar ka kam ba kam jia. Ha ka kti jong U Trai ka jia ha ka kti synran, dei synran, synran la thngan. Ni shit ini ne ba mi lajong na. Kynmaw beit, ka poi ka por wat ïa ngi ruh ban ai ka jingainguh ïa U Blei. Ngi ai sha U Blei, U Blei donkam, U Blei donkam. Ïa lade. Phi buh sha ïano ta. Ka kam ba ka jia haba phi nang ban ainguh ïa U Blei ïa kaei kaba phi don. Bad ïa kaei kaba phi la ïoh kein. Bad phi sngewnguh ïa U Blei kaei kaba U Blei u la leh. Namar balei, phi ïohi ïa ka kam ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ïa ka jingtrei ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Amen.